Haka khadar trik yong arjar pun riau kat ba ka jingki shat ngan ka baklembo po jong chairman ka Green Tech Foundation uba H ban siu nonglang kadang beteng Hamadan Malki la sakhi ya ka jingwan jong president rangba ka VPP uba Ardent mila basemoy rengkat UMDC ka nongkrem uba kit bor lang si bat kiwe ka jingki jong Green Tech Foundation kelas dang nadu pratrik yong bat ka jingshat ngan kelas dang nadu ka khandai trik yong kata Mariami Nasadar Police Station bat kejingki kedai kum kejingdawa ban penbor ya ka sarkar jela ban wengno ya kejingtu ban sna ya kejingtai hadolon nong lumpung deng habawan hakate ga jaka habai kren bat kilap thai kubon nakaliang ba Arden mila ba semoj ulo ong kejingwan jung u bat kinoilam ka VVP kamdei tang ban ai men CM yaki henry ban penpaw ya kejing sokya namar kani kamat kedai ka bakum ka parti kala dep banyekren kiran san fair kuntup hadu ka ying darbar thawan bat kumju ban ai ka jingtho nadu snam arjar pusaw ka baka sarkar chela kamtre ru banyekundu banyekren nalor ka taw ba Arden loong ha ka jingi i jong ka parti ka jingi ki samla kadai ka badan nongrim songsi baka sarkar chela ka teng ban syukor ipai ba namar dei lengba ka ni ka sarkar ba ki babun ki chaka kila shali lam kata nadu da jiroban pi ka jingwan ka jingi ni kamre at manon I mean sim mo the one ban panpaw ye jing sokhya halo kani kamat ka bakini ki kon sama ka jingi ki lara kila kren te bana kalen ka jingi kum ka party ru ka voice of the people party kala dep ban ai jing tho sho sarkar na du usnam arpusaw ten re ka basosi kalong ba na du usnam arpusaw bang ai jing tho ki klem juba kim kwa ban ye kundu kim kwa ban ye kren tinggal kren ru ye kani kamat po assembly bat kyong kade ta initial stage ka ba Ngim pat yara AA te ka jingkam juga sarkar ba ka sarkar MDA ka long transparent ka long accountable kade tangka kam thok kam syukur kumba ka pau te bat habangi begini ki samla ki shimi ka kamat ni la pethu bha ni la khmi bha shanu gani ka nilam la ka sarkar kan pensngam ne tadri ka basosi ka long ba hadu manta ka sarkar kam pensngam bat ki persyang ban yalam bagla ban penbit ban penthami upai ba tin nakalian ka jing hingi la penpau ba kumbagalong hi Ngim Donkam ban penthut ya ki thiki jaga ki badon po dam ban wan rai kita ki project ki bahe badi ba tourism amar ngi sukhya ya ka environment te ngi wan hang ni bangin I mean sim shushu ya kini ki samla ka jingi bat ban ai ka khubor ka bashai shaga sarkar kani kamdei tangka jingle jingini ki samla laingut le se ba phila ban khenpo yiki tendrei nakaliang ka jingi kum ka party bat nakaliang ka jongaru kum president le se lada ka sarkar ka yai skap minti kala ban long bangi ngila ban ya sno lang bat ki ngila ban wan ban ya kershan nem omdei taman chuan ban kershan ngila ban ya shimanta lang ru ada kani ka jiksha thangan kata kade ka wei ka bangi kwa ban panpap kabar kalong ka bangi ko abnong kalong lesing ilaban wat kilat kiltiru bangin plong ge jiki pat ba naman ngi iba kani ka sarkar hi ko bagalong ndei tangi ka environment ki la lani tangi ka thi ka lumpong deng phingi la tho shaka sarkar ha ge bidei ba ka jaka po bernihat aka baki mut ban kini no itu ka jaka jung ka soil banwan ra de ki karkhana te hadin bangin ai ge jing tho ngile kendu ginong song snong ngile ban plong gi jinglang ti hi pai ba nong song snong gile khi ban i ba kani ka sarkar ka don ka jingthu be ban lilam mi gi jaka gi jingi jorobat kila lilam ya kani kila lilam te bat phi kani kade ka sarkar ka ba thok ka syukur ka ma oi phi kade ka ta ka Meghalaya denial alliance ka ban len ka ban thok ba ka ban yalam baklai pai ba phi menta upai ba ulai hi ke baca habau deputy commissioner open shai ba kita ki bosnong kila menjur tetang sisi rumpat don mo mot ka bomut klempat palat ya ka arf sawan ta kalami no ka jing penshai bagan don kum kata ka jing kren kalon dekmui tenri wat lar ka taru ngide ban snutho kamat kamde tang e yo lumpong deng mo kamat kade phinpe ya ka mariang ja yo po giant hills Kamariang hapo Gent Hills kamtam ki East Gent Hills kala bak labak amdon shu ki umba mundi ki babyang mo kaler ban ring men sim bat chen ka
kindon ki ilaka hapo Giant Hills ki banum long shu ban shong brio te kata ka dei ka bangi hapan ya sngotu ang ni ka bumut pa kani ka mat ka kini ki samla ki ki kam nei etang hai tai lumpong deng bang bangin en le tai lumpong deng mo nya ban pe ya ka jela menta kila pen sniu ya ka East Giant Hills kila pen sniu ya ka Giant Hills kila pen sniu ya kita ki jaka ki ba don ki border haba ki ti mau ti syabat kata ka jing penjot ka jungki ya ka mariang menta kila pur sa po dam talarang Ngim ki mot kinu ki jaka ki ba itnat ki ba jerngam lesi ki ba ka sarkar la ka kwa banon ra ki project kanwan ra ya kita ki jaka bat kan penthami tenamar kata raw ya ka mariang mdon menu bolong try mo mdon menu bolong try katu ka shnong hang tu kam la ban kam try ka mariang hingi kam le ban ya keren tang nakam tai tu benta dari ngeki nagamanta ka jimbet ka jingpiang juga mariang te kum ka party hi ka ba smokia ka mariang nginum sap bat nginum priang hi ki bukum kini ki jingpen biet U present rang ba ka VPP ulapen sngo ba kam idon kam yak sarkar banwan ra ek project ki bahe akalyang ka tourism namar ka jala Meghalaya ka dei ka ri ka badap da ki jingkar khu ha ki babun ki liang ka badon kam ka dei tang ban pen bha bat pen itnat iki ka ban pen sngo tanat iki nong chngo kai parthai pan pe yak ka me mariang re ka jingwan ra iki project ka dei hi ban pen mentoi ki brio ki banabar bat ka jingwan ra ita ki spa ki casino kadai bet penjat iki khon samla bat ki ba shushu ulong kadon ke jingma ka bakrau namar kala ban poi ba ha kawai kasngi kini kinong senchar kin penkala ya ka Shillong kum ka Sex City bat kumju ya ka jala Meghalaya kum ka Sex State ka bang Ngimla ban piang dalilai kini ki samla esi kim ta ki kren tang ya kata ka environment ringingi mo ngi jong bali ban don kam manwan ra kita ki hotel ki behe shakni ka jala ka ji hato ka jat riulum khasi ka ji kasngutu ayu ya kata ka spa banwan ra kata ka spa ka kata ka spa ngatrai ka culture ji khasi riulum khasi kampat priang ya kita ki jingwan ra kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pen khammet ya ki bri bona bar naga jing khammet kala ban poi shi ki kam ki basniu bat suki le se ka ri ki ji kan sakala long mokin sawanra lani pensulur ya kata ka sex industry kabanlong ki weipat ki ri haka perthei kabanwan pa ka jingtim yingi kom ga jait menrio lada fi pet hi kini ki project ki baga sarkar ka wanra kumbalong hi ka Meghalaya kamdon kami kini ki project ki be ka Meghalaya kala dei lupa kari ka boblei lo kerkhu ngidon kam tamban sumar khut ya kari ngidon kam tangban pen bhai ki linti ki singkin but ki tourist ki bon seniru ai kin mat ya ka e ka bangingi don ban truai ki mo kinwan ban shong ha ki ying ki sem ki jim dei bekin wan ra ai ki ying ki sem ju ki ban bakin shong hang ni ba ki tourist kin ko ai ka tai kin ko ban shong ha ki ying ki jungi la ki long ki ying trap la ki long ki ying skum ndai kinwan ban pet itnat ya ka mariang ka bobli lo de ban kurkhulu pa tendrai ka jing wan ra ka jungi ki project ki ba he ka dei bakin thaulanti ban ai kam ai jam ya ki bri ki jungi ki banabar lari phi phai mata manu ba pentrei ya ka assembly building manu ba pentrei ka secretariat manu ba pentrei ka porno sangma stadium manu ba pentrei kini ki project ba hebe kini ki bri banabar te hangnu nong ban kintiu ki bri ki jingi bat kata ka jingwan ra pat kita ki spa mo bakin incorporate kita ki tourism project kani gamde ke jing penjan philaban snuthu ya ka kom prakhat jingi nong yalam ki jingi Pilar ki nong yalam ji ki don ka jing prakhat ban tei ka jai bri ji ki khon sama ji ngathai kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ka casino kanum runga ka jing mo chukhat ki banwan ra ka spa bali ki wan ra ka casino bali ki wan ki rai banwan ra o ki sange no namar ba la de ki temut la Ngim ki mangi la de ki pai ba la nam persya te kani ki ka jing mo chukhat ka bam bet jong ki nong sin charge ki bam selaya bakin jot ki khon ki ti ki jingi ki bam salaya bakin jot ki pai ba tang ba ki nyo ban mentoi kani kam nei ka ji mentoi ka jai brio high end tourist company mentoi ka jai ban rio mo ka don ka jingma ka bakrao bat kan yalam hi bahagoi ka por ka Shillong ka jingi lani ka jila Meghalaya blok koi kalaban kalalong ka Sex City lani ka Sex State hagaba kin promote ya ka sex
tourism dan industri ya kejela kejing kabanging yang nomla asyuk ban pediang ngela iya kejing job jongkari ngeli iya kejing ngam jongkari ngeli iya kejing her jong mariang kata karukom perkat jong sarkar ban kring ya kita ki tourist mo desi kam dei karukom perkat kaban penmentoy yang ikum kajap hendri kabangi haban perkat jingai shanu kan yalam yang ikum kajap kam tam kum kata kajap bru tiplay mo don ako don brom kan poi kapor lesi kaba kan rak kajing jak burom ka bakrap baling yang tanaman ngim tip sha ye ka sarkar kamnut ban mi shakmat ban ye kren bat ka ike bangila ban iling ba kilap thai khobor kimlong ke itrat yang i kum ka jai bri bangi chu priang ban bangi chu hun ti kalong ru ka jingi kai ka jai mriu bangi don kam ye kata ka kamai ka kaji ka babiang barok ngi kwa hi ban yo ye ka kamai ka kaji barok hi ngi tristom ban yo ka pisa bangi ya bit ngi biang tenrei ngi hab ban kan mauru kum ka jai mriu maka batip beri utip play bagi don ki jai kam ki don ki jai jing perkat jing ki bau play sngobha tala do play sngobha ka don ka jing ma kan ap ka jing tim ya ka jai meri ka jing tenga kentu ya ka jai meri jing bangin ngin kiar na ki bakum kita ki kom perkat yo spa mo dagalinti ka bamdei yo spa naki kam ki ba sniu ki bangingin trai namar kani kan wan ka jing tim ya ka jai meri phi hagibiri bat kathi ka orchid mo resort ke bangiong kathikal adi lupa ka jaka jongka tourism department telara ka sarkar kalik ban invest hakati ke jaka ka bladon lupa ngi ngindang hapwa jingtip hakanu kurkom mo komo oi phika sarkar tamen ginu kam tre tenrei kalong ka balingo ba wat chru kita gilum mo kitolonong kibitra kibangi de ban i hang to klem pentot kata ki kadi ka bakham snow kya shu ingi ka bangi snow don kam ban ai ka jingkar shan ka bating e ban don rangkat begini ki kon sama ban pintigna baga sarkar kadi ban sange shisndon bat ru bade ban khot yagini ki kon samla tolar ki kem ko ban khot yingi ngin shania agini ki kon samla bani kran bat kiru kila snu thu hi nagam ta kata ka environment namar baga sarkar hi kam ko mani gdo ba kinong yalam juga voice of the people party hakiba bun kimat ngin haban ya kran tang hapo assembly badwa hapo assembly ru ki kile kat bala ban kiar ban aila bangine tai kimat ka session ka bari banlong shibnai ki penlong tang khandai singi shiposingi ngine thnya na yu kan ki kita ki khandai shiposingi mo atrai pp1 si assembly pi hi baka jingkim juga por bat kim aila ya gamat bangine kren menengani haka budget session ko bladap nga submit hadu kharatli ki cut motion mania tai nengi yola tang lightly kabasau mangadang sedang ban kren ki education department adang sedang ban kren ka kot kapor kim extend te ngangit ki pai ba kili bagani ke sarkar ka kiar bani debate dan bani tai ikimat bat ban shule sop dan le lendet backdoor ikk te ngi kentu biang sei sen iki pai ba ki pai ba mo kenum shim sting ye kani kamat tolong kamat ka badon kam tam habangi kren ya kami mariam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.